Katno ke dor jong ke wei ke tiket ban lik pik World Cup jong 2026 Katno ke FIFA ke ai ya ke ta ke ri ke job ya ke final Katno ke ai ya ke ram ya ke final but Katno ki tim kin yo Jing Myntoi na ke FIFA World Cup hadin bakila ramno na ke jela kai ke chungki Katno jaj ki tiket ki don Katno ngut ki nong pik World Cup ki don ha ki ki lai tli ki ri jong ke perthai ki bakentup ya ke ri Amerika ke Mexico but ke Canada Katno ke jingme jong ke FIFA ha kini ke jela kai World Cup nadu ke sedang hadu bahkan de pendap ke final mano bayo ya kata ke pisa baro ke balami naga jingkrong lingba juki tiket bat ki wei pat ki sponsor hapo jong ke FIFA hoi om dei bengilorni Henry ngidon kam tang ban ye tiplang lese kala bandon khendiat ke jepar ha ke jingtam lani ke jingluna Henry ke ni ke jingsim jingkhen kalong betik kat kum ke jingtip lingba jong ke FIFA World Cup jong 2026 kadai ke sin ke beningkong ha ke history jogo perthai bakendon hadu kumba lai teli ki ri jogo perthai ke Pdiang ya ke World Cup jong 2026 bat kini ki lai teli ki ri ki kinthop ya ke USA ke bedon hadu kumba khatway teli ki stadium ke ri Mexico ke don lai teli ki stadium bat ke ri Canada ke don teli ki stadium pat baro ki stadium ki don kumba khat ru teli na kini ki jingile kai baro saupo prateli ki tim hapo jogo de World Cup jom 2026 kari Amerika kan penlong hadu kumba nyo po prateli ki jilekai kat ba kari Mexico ba kari Canada pat ki yo ban penlong tang mar khat lai teli ki jilekai kumtala de Kenya baro ki jilekai nadu ko first round hadu bana poi se ka final kinlong kumba cheese pa sausin but ya ke jelekai final on sa penlong hapo jonggeri Amerika hapo jongga MetLife Stadium kabaran hapo jongga nongba New York kabangyam kumba prapo hajar sans pa ngudi kinong pikai benta tung ya final sha kite ki jingkeli hanang ha ke World Cup hajar apunru kidon san bentai kirukom bentai ye ki tiket kabarengkong ka first round kaba ka round of 16 kaba lai ke quarter final kaba sau ke semi final bat kaba san ke ka final na ke san tli ki jingpen bai kidon sau jai kidor tiket ki ba kham duna dor tam ha ke jingpai World Cup kilong kumne ha ka first round ke cheese pa san US dollar la de khenya ka pisa India kalong ba khandai hajar khandai spa tingka ke wi ke tiket nang ta haka round of 16 ka poi kuma cheese pa lai po US dollar lani khat arajar lai spa tingka ha ka pisa India haka quarter final ka poi kuma cheese pa new posan US dollar lani kuma khat ruwajan ru spa ha ka pisa India haka semi final ka poi lai spa san po US dollar lani kuma lai po lai hajar r spa tingka ha ka pisa India but haka final part ka poi hadu kumba hajar lai po US dollar lani kuma silak dai po arajar praspa tingka ha ka pisa India kiba khambha na kine pat kilong kumne haga first round ke cheese pa new posan US dollar lane khan rujan ruspa haga pisa India haga round of 16 ka poi kumba r spa r po US dollar lane r po hajar khandai spa haga pisa India haga quarter final pa ka poi kumba lai spa US dollar lane r po prahajar san spa haga pisa India nangta haga semi final part ka poi kumba ruspa US dollar lane san po nyo hajar haga pisa India nangta haga final part ka poi lai hajar r spa US dollar lane kumba lai lak 100,000 haga pisa India nangta kibla khambha pat kilong kumni haga first round ke r spa san po US dollar lane r pula hajar new spa haga pisa India haga round of 16 ka poi kumba lai spa praposan US dollar lane kumba lai pon hajar san spa tingka haga pisa India haga quarter final ka poi kumba san spa r po US dollar lane kumba sau po khandai hajar sau spa tingka haga pisa India haga semi final ka poi kumba 6,000 san po US dollar lane kumba khandai po khandai hajar new spa haga pisa India but haga final part ka poi kumba 100,000 pras pa US dollar lane kumba 100,000 san pon hajar haga pisa India nangta ki jaka ke babhatam gi poi kumne haga first round ka poi kumba 100 pa US dollar lane kumba lai po pra hajar haga pisa India haga round of 16 ka poi kumba ru spa san po US dollar lane kumba ru po hajar new spa haga pisa India haga quarter final ka poi kumba pras pa new posan US dollar lane kumba pra pula hajar chis pa tingka haga pisa India haga semi final ka poi kumba 6,000 pras pa US dollar lane kumba chilak new po hajar haga pisa India but haga final part ka poi hadu kumba new hajar pras pa new posan US dollar lane la de Kenya ka pisa India ka wei ka tiket ka songdor new lak 100,000 shispa tingka ka FIFA kala khamilin tiba tang na ke jingdi ki tiket
hapo jong ke jele kai World Cup tim tau snam ar hajar ar hunru kadeban poi palat khat san hajar crore ei nang tala de khenji ki wei par ki jingmi na ke World Cup tim tau snam ar hajar ar hunru nadu ki TV right ki hospitality ki sponsorship bat ki wei par ki jingyo jingmentoi baro kamde ban duna ya ke nyo pho sao hajar hadu silak sao hajar crore ei haga pisan dia nang tala de khenya baro ki jinglut jingsap nadu ka sedang jok World Cup hadu banda kut sisendon jok ke World Cup jom tau snam ar hajar ar hunru kan kot hadu kumba lai po we hajar crore ei la de khenya ka pisan dia kumta ka jing yonong ha ke World Cup ka balong hapo jongri Amerika Mexico bat Canada kalong hadu kumba sao po lai hajar crore hadu ru po hajar crore ei la de khenya ka pisan dia bad la ong ba kani ke de jing yo lum pisa ka buntam ha ka history jong perthai nadu bal penlong ye ka World Cup hadu mentau snam ar hajar ar hunru ka jing poi joki nong poi World Cup ha ka leng saudong jong ka perthai kat kum ka jing mang ba ka jing ya jong ki ticket ha baro ki jele kai World Cup kumta ki paiba ki ban poi se ka de World Cup mentau snam kilong hadu kumba san po san lak ngut ei tang kinong wan pai kai ya ka de World Cup mentau snam ar hajar hunru lingba ki ticket kabala yo ban penlong ha gini gi lai de ri kata ka ri Amerika ka Mexico bat ke Canada bat la ong ba kan ni kala tam ya ka record ka barim ka long house nam sijar khantai spa khana bosau hapo jong ka ri Amerika ha ga ba ki nong wan pai ka World Cup ha utu usnam sijar khantai spa khana bosau kilalong hadu kumba lai po pra lak ngut ei namar ka jingbon jong ki ri ka yo ban rung sha ka de World Cup jom tau snap ar hajar apun riu nagata ka daw kiladon hadu kumba san po san lak ngut ki nong wan pai kai World Cup hapo jong ki te ki lightly gri kumda manu bla yo ya ka de jianong ka kot hadu kumba sao po lai hajar kulur hadu kumba ru po hajar kulur ei kane ka pisa baro kan sabait bat ka FIFA bat ka FIFA ru ka haban ai ya ka de pisa sha kini kiri kumne ka FIFA kan haban sam hadu kumba praspa nyo phowe million US dollar shabaro ki sao pho prateli kiri ki bla wan bane simenta ha kane ka World Cup ka jingsam ya ka de pisa ka long kumne ya ka ladu ha kani ka World Cup kan siu kumba san po million US dollar ya ka ba wan ba ar kan siu lai po lai million US dollar ya ka ba wan ha ka kerdan ka balai kan siu ar po khandai million US dollar ya ka ba wan ha ka kerdan ka ba sau kan siu ar po nyo million US dollar ya ki ri ka ba poi sa ka quarter final kan ai khat khandai million US dollar shitim ya ke bla yo ban rung sha ka round of 16 kan ai kumba khat san million US dollar shitim yaki bayo ban rung shaka round of 32 kan ai hadu khat we million US dollar shitim nangta ya ka we pak we ka tim ka bala yo ban rung shaka ka thup jong gi sau pho pratli gi tim kan ai mar khandai million US dollar ka we ka tim kumta ki te ki pisa baro ken legbek sha ki football association jong ka we pak we gari omdei sha ki player ka FIFA ka airu sha ki chispa arpu wengot ki khot jong ka association ki ba kan thop nadu ki youth football ki women football ki infrastructure ki training academies bat ki we hanrai ya ka pisa baro ka batam la ibek hapo jong ka FIFA kumta hadu menta ka FIFA ka don pisa kumba khandai point sau pra billion US dollar lani kumba nyo point khandai lak kluri ei la de khen ha ka pisan dia badla ong ba hadin jong ka World Cup jong to sunam ar hajar fon riu ka FIFA kan sanang kyu chu ya ka jingdon pisa ka jong ka namar ka jingmi bon hapo jong ka World Cup rolong hapo jogri ka light ligri hanrei kino ki ri ki bla Pdiang ya ka World Cup kin om yo ba ARM na ka de ka pisa ka bla yo lum da ka FIFA hanrei ki ri ki ba Pdiang ya ka World Cup ki yo tang yi kini ka tagalong ka jing yo ban rung sha ka World Cup ya kita ki ri ki ba Pdiang ya ka World Cup nang ta se ka wipat ka long ba ya baro ki jinglut jingsap ki bala penlut ha ka World Cup kum kita ki infrastructure improvement ki bai stadium ber ki we ki jing penbet penbyang kum ta la ong ba ha ka de ka World Cup ka long mentau snap 8000 pun ru hapo jongguri Amerika Mexico ber Canada ka FIFA ka siu palat lai point nyo billion US dollar na ka bata ka jing penlut pensap bat ka jing penbet penbyang jong kini ki lai teligri ya ka ka World Cup jong tau snap 8000 arpun ru kumta ka ni ka de ka jing batai lengkot sapang ki ei ki jing yo jing mentoi bar ki
ki Jing do Jing Myntoi jong ka FIFA nang ta ki ri ka yo rung sha ka World Cup ki ri ki ba Pdiang ye ka World Cup bat ki wei kum ta la de phis ngo tanat i ki Jing watai snop ha sa like bat comment ya ka ni ka video ku blai sibun tat hadup ikan do ha ka wei pat ka video